Ka Dr. Ampareen Lingdo MLA ka National People's Party NPP bat Menteri Badikmi ya katanat ka kot kakya ka Sarkar Jilla kala syap Pdiang buram da jingthap kti ni kinong kershan haplau Ïing sa jongka bat kala jau mat Maria rong Ïing habaki Hynmen bat kipara kila Pdiang ya ka kani ke jing Pdiang ya ka Dr. Ampareen ka janmiet jong saw tarik nai lor araja rupsan ka de Hadien baka Meghalaya High Court kala penmi hukum pamdan sabut baka don kti ka jirsi ta siali haki score sheet jongki noi kai house name arjar pra kane ka mukaddama persha ek Dr. Ampareen kalami ek por bakabat ek kam menteri badikmi kitnat puli puthi jong sarkar jilla bat kadairu Hadien khat news name ka mukaddama pat ki jing toket daga Central Bureau Investigation CBI baka Meghalaya High Court kalapun kot ek ka mukaddama pat Pynksan ye ka Dr. Ampareen Hadien pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat badaka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya